Kaseng Hspdp ha ka khatwai tari ukala lingkot ahaja arpulai kala pelai ya ka thup Kyrtong jagi Hynniew Ngut ki Kyrtong ki Banyngkong ha ka election MLA ahaja arpulai ya ka nila pentip do chairman ki election committee jong ka Hspdp uba waiting mausor ulai thu bana kaliang kaseng ka sapebana no ashen ya ka thup ka baar na ka benta ki Kyrtong ki ban ai reng ha ka election shushu ulai thu bana kaliang jong kaseng ka don ka jingthmu ban Banyngkong hadu kumba khatsan ngut ki Kyrtong ki firstly mentakas ngi ki ba pelaj mentakasi kede kini nengkong mauhati asti Srimati Evelyn Kharbani khatway umsning asti Shri Primson Makdo Lifeway Mautarashan asti Shri Shaklier Warjri Laipuar Nongstoin asti Shri Sanjit Kensai Shangrit Laipulai Ramrai asti Shri KP Pangyang Laipusau Motion Road asti Shri Methodius Dekar Laipun Rio Maukerwat asti Shri Medal Singh Lendo kini ki Hynniew Ngut ki Kyrtong ki ba ngila pelaj ki kum ka first list